jingbymtreh shuh u Bah Martel N Mukhim ban ïakhun ïa ka election MDC sha Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, na Mawkynrew constituency, namar ka jingbymdon ha ka met kaba koit ba khiah hi ka la pynlong ïa ki katto katne ki rangbah ka thaiñ Mawkynrew ban pynpaw ka jingsngew bynñiaw. Kumba shu kdew ba u Bah Martel u dei u MDC ba mynta na Mawkynrew na ka seng HSPDP, kaba la pynbna dang shen ïa u Bah Toris Syiem ban ïakhun kum u kyrtong ban bujli ïa u Bah Martel. U Bah Keystar Nonglaer na Thangsning u la ong ba ha ka jingïaid lynti hi u Bah Martel kum u MLA bad MDC ha ki por ba la dep, ki nongshong shnong ki la ïoh shibun ki jingïarap naduh ka surok, ka bording elektrik, ka um bad kiwei kiwei ki kam ban kyntiew ïa ka thaiñ. Hynrei ka jingshongthait noh u Bah Martel ka long ka jingduhnong ïa ka thaiñ, namar ki kyrtong kiban aireng ha kane ka kynti ruh ki dei kiba ym pat ïohi ki kam ki jam jong ki bad ki dei kiba dang thymmai suda. Na kane ka constituency kumba long haduh mynta, nalor u Bah Toris Syiem kyrtong ka HSPDP, kiwei pat ki kyrtong ki kynthup ïa ka Dr. Amanda Annette Pakyntein na ka National People's Party, kaba dei ruh ka kurim u MLA ba mynta ka Mawkynrew, u Bah Banteidor Lyngdoh. Nangta u Bah Hilarius Warbah ka Congress, u Bah Seiborlang Warbah ka Voice of the People Party, u Bah Kansing Lynshiang na ka United Democratic Party bad u Bah Councillor Mukhim na ka BJP. Naduh ba Bah Martel Mukhim i la pynbna ban shongthait noh na ka daw ka jingshitom jong i, ngi la sngew sah khunswet kein. Ngim sngew nang shuh, shaei ngin leit, ïa uno u candidate ngin kyrshan, namar ma i ruh i khlem lah shuh ban ai jingmut ïa ngi ban ïa kyrshan noh ïa uta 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 ruh. Haduh mynta im pat lah ban ai jingmut ïa ngi kumta. Te ngi dang, haduh mynta ngi dang sah ha ka jinglyngngoh kein. Na pdeng jong kine kiba ngi ïa pynkhreh mynta ban ïa aireng, don kiba candidate ba jeng na ka Congress, don candidate ba ïeng na ka UDP, don candidate ba ïeng na ka HSPDP, don candidate ba ïeng na VPP, na Prah, don candidate ba ïeng na ka NPP. Te na pdeng jong kine, ngan ïathuh ïa phi ba haduh mynta te nga ngam pat sngew nang re ban rai ïa ki. Te ym pat sngew nang ong re kumno kumno re. Nga te naduh mynno mynno ruh ba ngan kyrshan ïano ïano ïa ki briew kiba na kajuh ka ïing, ngam ju kham kyrshan. Lada uno uno MLA uba la jop, un ïaleh biang sa ka MDC ruh, ïa uta nga la sait kein noh ban kyrshan. Te kum kane ka NPP kaba mynta, hooid i candidate jong ka i dei i kurim jong u MLA. Hynrei ban ïa ine te ha ka jingsngew jong nga te ngam sngew dei ban ai ka jingkyrshan ïa i namar ba ïa ïeng na kajuh ka ïing. U kurim u dei u MLA, ka kurim ka ïaleh MDC, ngam ju lah ban pdiang. U candidate jong ka u dei jong HSPDP, ngam ngeit bad ngam tharai hi ba i Bah Mukhim i ïa don bynta lang bad une u candidate jong ka HSPDP. Namar shuwa ba ha ka por kaba i la pynbna ban shongthait, i la dep pynmih lyngba ki kot khubor lyngba ba ka Mawkynrew, ka HSPDP Mawkynrew constituency kan ym jied candidate shuh ruh na ka HSPDP, ka la ïehnoh ha ka central body. Te kaba mut i Bah Mukhim im, ngam ngeit ba in ïa don bynta ha kaban sei ïa une u kyrtong HSPDP. Une u kyrtong jong ka Congress, ngi ïohi ba u la dei u briew ba une na Nongkrem constituency mynshuwa u la ïaleh bun sien. Hynrei bapli ym pat shym la ïoh ri ka jingjop ban kynthoh ïa u ba u long kumta, u long kumta, u long kumta. ngam pat sngew don nia ban kynthoh ïa u. U long ruh u briew uba ha ka rynïeng rynïot jong u, u long u dei u briew ba la fit bha ba ban ïaleh election lada paidbah ki sngew dei ban jied ïa u kein. Briew ba la, ka jingpule u la biang. Kan briew ruh uba don kane ka jutang. Te long lada ki paidbah ki jied ïa u te, ïa une u candidate jong ka Congress, u Bah Hilarius Warbah. Nga peit ba u la long hi ba la fit ha kane ka kam. Tang ba ïa kane ka shong paidbah pat te. Une pat u candidate jong u Prah. Dei para thaiñ jong ngi hangtei hi, ba na Rapleng, ban nga shong Thangsning, u shong Rapleng nong, ngi dei para marjan hi, ngi long paralok naduh mynshuwa. Naduh ki kmie ki kpa jong u ruh haduh u hynmen jong u ngi la ïa long paralok ha. Bad u ruh ngi ïa long paralok hynrei baroh shi katta. Tangba mynta pat nga sngewsih ba u ïeng na une u Prah na ka VPP. Ba ka nongrim jong ka VPP ka ïeng ha ka nongrim jong ka jingkhuid. Ban lait na ka bamsap, ban lait na ka bamsap ka bampong, ban ïeng ha kata ka nongrim kaba khuid kaba suba. Te une pat bapli samla rangbah ha ka jingïadei bad ngi u la shukor te wat i bai bylla i barit jong ngi. Nga lah ban ong shai kumta. Te na kane ka daw ha nga te ngam lah ban pdiang ïa u ba u dei u candidate uba ïeng ha ka nongrim jong ka jingkhuid. Ki bai bylla jong ngi ki barit. Hynrei u la pynmong te ïa ngi, ïa ngi ki san ngut, ngi don san ngut kiba ïadei lang ha kaba yn ïa ban ïa ïoh ïa i bai bylla mar khyndiat. Ka UDP ruh ha ka jingshisha ka don u candidate jong ka, Kansing Lensing. Te ma long ba une ruh dei u samla rangbah uba la ïa pyrshang hi ban ïa contest ïa ka election. Te ka shong pat hi paidbah ngi te nga ïa lade te nga la sngewblaw sha. Ngam sngew nang ong shuh kumno ngin leh, ïano ngin kyrshan. Kumto kumba ngi la kren mynta, ngi la ñiewtang ïa u HSPDP, ïa u Congress, VPP, ka NPP, ka UDP, mynta ter ter long. Ïa lade te ngi la sngewblaw sha. Nga ong ba nga sngewblaw te long ba kumba Martel Mukhim, uba nga dei u riew rangbah, u riew saiñdur, naduh mynshuwa, naduh ba dang long MLA, MDC, la long minister, long dei sha u rangbah, u saiñdur ba ngi la da, i don sha ka jingshngaiñ te. Nei mynta haba im leh shuh ma i te long kine na pdeng jong kine ki candidate kiba ngim pat shym la ïoh mad te long ngi la sngewblaw sha kan. Ngim sngew nang ong shuh ruh kumno kumno ruh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.